ningkong ba ngayang hang ni ha ini por. Ngapan pau ya jing songo yo try bo ubalay alam. But I pat hangi lang sa sisin. Yang ni por kabak kertang. Jong ni ka janmit. Hot ka jing songo hi kalongru ya kinongkit kam. But nong penya jong ka Good News TV channel. Kibaran ya ka jingkit ka bakhya ya ban pendit penbiang bat ban pentelun ya gi program. Kiba per. Nawe ka por syakawai pat. Ni duai bo try unda kurku. Ya pi baro. Teperlok bi ni priang so baru ya pi sa sisin pat. Syani ka Bible study jong ka Good News TV. Kabangila banyo te hani ka por. Ndre suami ni jam syaprang. Yang ini lang suah ublay ki jeng duai. Ublay buk pa jungi bahabaneng, try jungi met, try jungi men sim. Ni pen pa jeng songo kabak rawe kan rahat ini sa chitlin pat, ling bakan ni ka janmit. Ya kabam laay ko kan rahat halor jungi, iway pe iway kum ki kun ki be iit, ki bela sius pa ki jong mi. Banyo yak banwan ko kan rahat ban chong hasan da jong mi. Banyo banwan ko kan rahat ban senyap bat syak skor yak tin ke jong mi. Banyo puson ru kumju kabalong kin ling bakan ni ka Bible study. Totokor ku ingi iway pe iway au blay. Ba ki hi baro kabangin le. Kandalong ka ba pediang hun khmat ka ket ka jing ka bait ka isnai ka jong mi. Kandalong ru ka jing ku yang iway pe iway. Kat ki beyo i yakni ka Bible study han ka janmi. Na bagi ni baro ngi duai ngi bukti ngi dami pan hakerteng uji Yesus Kristus. Amen. Perlok bihit ka Bible study ka bang nginiyo ya ban singam. Bat yak bannya puson lang hi hakani ka janmit. Kalong sepang kita ki jing siung tu bakla. Misconception. Hot ki jing siung tu bakla ya ki katu kat ni ki jing kren. Haka Bible bagi katu kat ni ki bangen. Hot perlok bihin ling bagi ni ki sibenai ka ba nginiyat lang. Ka Bible study yak banginiyo yak ban singap bat yak ban puson lang ru kan long bet thing. Tang halor kani kapang. Kajing sotu bakla. Misconception. Tiga badingkong hi. Kajing sotu bakla. Dagi babon nengi. Kaba ngakwa yak ban wanra haini por kalong. Halor ni kamat kabay day. Bat ka pisah. Hot ki babon ki bangit ki sotu bakla. Parlok biin. Dag boong. Baka pisah kalong katanray jong kajing sniw baro. Kapisa kalong katanray jong kajing sniw baro. Nray perlok biin. Kajing siyay kalong bang ngimday ban sngotu kumta. Kapisa iya kajing siya kamday ti katanray jong kajing sniw baro. Handray ka Bible ka keren bat pensyay hangi. Baya kajing it tiya ka. Hot perlok biin. Kata kajing it kabangidon tiya ka. Kamut bat tauru. Yang taka jinglong ka bangidon. Ban it tiya ka. Ban be thong ru ti tang ya ka. Ne ban perkat ru ti senyas ni tang syapang jongka. Katahi kalong. Ka jinglong. Ka basniw bat babaman e. Katahi ka jinglong. Kalong ka bambha. Lat nang tahi kapisa kamdon AA ruem perlok biin. Bangin penkit pop ya ka. Neban penban kia ya ka. Kapisahi perlok biin kamlong te kabasni kumban siyo ong no. Handray kata ka jinglong kaba ubriyo. Ulong hakabiday bat ka. Kata ka day kabasni. Kasiti ka baningkong Paul siya Timothy. Nriw sipaw ko ong. Namarutit jong kikinja basniw baro long kata kabiit sbay. Yak badon kibahaba ki bee laylam bakla yiki nakajingen. Bat ladung yiki dagi babon ki jing snosi. Sa sisin. Namarutit jong kikinja basniw baro long kata kabiit sbay. Yak badon kibahaba ki bee laylam bakla yiki nakajingen. Bat ladung yiki hagi babon ki jing snosi.
Perlok biin. Loong ba namar utit jong kikin jabas niu baro long kata ka bait sabay. For the love of money is a root of all kinds of evil. Te perlok biin ban kami syai bat banesu tu ba kendiat halor kini kaman baka pisah kalong ketenrai jong kejeng sniu baro. Tung ini pet benia. Yang ini kintin jong kejeng kren jong Paul bau apostol syau Timothy hang ni. Long bay kani ka Timothy benkong Timothy citi benkong Timothy kalau nang menriu dekat bespau. La tho do Paul bau apostol syau Timothy. Bolong ru kumunong syarai. Ne pastor samla hapo kata ka balang ha Ephesus. Kejing tumuhi jong Paul bau tho yakani kalong ban guide ban peni ne yalam yu Timothy. Kumno bau dai ban yalam yala ka balang. Bat kumno ru te bau dai ban nang ban hikai. Ban ele persya kita jing hikai bakla kiblas dang te yak ban su thin. Bat par keleng haka balang wat haka balang. Ka bau Timothy hi u pen. Perok bi loong ba ka dau hi bau Paul kuren kumni kalong. Badai namar baka balang ha Ephesus ka mahat kita ki jingele hak bidai bagi kita ki baken jado. Kum ka maniblay ka baken siya. Bat de ka jing hikai bakla. Halor kata ka jinglong rew spa. Halor kita ki jinglong kongsan. Bandon ya ka kerdan. Halor kita ki nam bat ki kaburam bat kunta terter. Ka basa pelong ru yo Paul ba un maham. Un hikai bat kenturu ya Timothy. Ban kamya syai bat banesu tu kamba. Aling ini pet ya ka jingkren. Ka bak hambenya halor kini ka jingkren ba u Paul ukren su Timothy. Hot perlok bit u Paul hi hang ni uong ya u Timothy ba u tit jong kikin jabas ni baro roots of all kinds of evil u tit hot perlok bit u tit yang ni kat kum naga tin Greek shwa. Habang ini pet kamut riza. Kamu mun kata ka jingmi ne kata ka nongrim. Katenra ya bangila banong. Henry habangi paipan syau apostol Paul. Kat kum nau apostol Paul kum mencuang no. U Paul ruang ni uong yau Timothy. Dakani hi ka jing snotu. Baga jing it ya pisah kalong kata ka jing sedang. Ne kata ka jing mi. Ka nongrim. Ne kata ka tenrai jong shibon kita ki basniu. Bat babaman kabang nginom lak ti yak ban batai. Ne nginom lak ru wat yak ban medur kumban su ono. Te parlok biin ngem lak ban len. Ba kata jing sniu jong jing it sbai. Ne it pisahi. Kala ru ti ban yala mingi syaka jing mani bathala ki babon rukam. Syaka bamsap bampong. Syaka ta ka tu ko tim ka bisni ka pihun. Ka kwan mentoy, ka yasyo yadad, yasyun ya isi. Siya kata kaya niya yamay, ya praru wat kaying kasem, ya praru wat hakajingiday, bat kiparlok para jor, kipara marjan marpar kumjo. Susu, ka jing sniwi kabami nakabait pisa, nen nakabait sebagai kaya lamru, wat siya kajingnya penyap para beriyo. Penyap ya kamansim kajingnya tiplam. Penyap lu ya kita gimut kiperkat kiba, kumjo, bat kumta ter. Kini hi barok perlok biit kimi anda habangila it bat be tan tang ya kapisah. Hoy, kimi ti anda habangila it bat be tan tang ya kapisah. Namar perlok biit kumba ubriu ubet kumtahi un ot. Pibet jor mi hi ujor. Bat wat perkat bakan mi dah selaka ding ne kasit. Haja ka jong kata ka jor. Tikum tahi ladangi iit, ngibe ya kabasniu, kabama, kawan ru banlap, katahi. Lada pi iit, bat be pan, ya kababaha, pin priang ru te, ya kababahi. Kendiat, habangi pai pat cawi kabenta, kani ka kentin sniu, kat kum ka Greek won, kamut, Bonerius, kabatau ya kanu hi ka jing sniu, kabama, basir kai, kabala ru ban kta te,
Hakajuk opor, iya ka jingim shimet, ne jingim jong kiwei ru kum jo. Kaktin utrai lingba ka gospel Marcus, pra lai penriu kelakren chai bat hikayengi. Nama ubriu mentoy ayuti lada unyo yak pertai baro bat undok no yala ka mensim. Lei uang umta ka dawi kolong baka pertai bat ka jingdon jong kahi baro kilong titang sipor. Hendrai ka mensim patte kane syadu ki babam jukun. Ya ba kumta kumen siong no kala bahapan baningi bangin hunte haki ai baro ka bangidon bat ka bangiyo. Hebrew khatlai san koong tolong kiba laj na kata ka biit sbai perlok bien dak basnguhun bat kita ki ai te kiba pidon na ka jingim ka jongpi namar uhi uloong nganom ino yami ho nganom ino yapi dalai lei ru perlok bien hani ka por ngin ya pet pat sai ni ka wei ka kentin hang ni ka boong ya ka badon ki ba ba ki be kan ni ka kentin ni hang ni kat kum upol perlok bien uthau bat mun ya kitu ki briu ki ba anda ba ki la thnem ban be ya ta ka spa ba kita ki jingyo jingkon ki ba kenja perthai hang ba thia demru mnang shu midru mkwa yishu hendrai ki kwa bet tang ban ino ya ka ban shai namar kwa bet nyo tang ban chutrei shukuta bat di ban ino ya ka jingmi ka ban nangta ya ki ba kum kita ki jinglong ba ki briu ki don ka thau te ni ka kentin ya ka ba don haba ki be susu ka ni ka kentin hi ka thau ru ba ka jingbe ne ka thong ka jingamare ka jong ki ba kum kita ki briu kalong ben ya ka spa bat ya ka yo ka kot palat hinang ta paramit bit parlok bit kim isu bakin nang banya be shakiwe pat ki thong jong ka jinglong jingim ho kim nang su te banya perkhat pan sachani bat sate ya go bakum kita ki briu ki long te ki balaya la sha ya lambakla ha ka jingim ka jongki kani ka kentin yalam bakla ho perlok biet abang ya pet pat sai ni ka kentin yalam bakla hang ni kat kum na ketin Greek hi kani ka kentin yalam bakla kamun astu chesentes ne kata ka jing sakma ne ya lamwir no pan naka ka bangi dei banlong bat naka te ka bangi dei banyan upolu ong baki katu kat ni hi kum ki bangen kitu ki be makan ni jinglong ban be tangnya ki ki baken jado kabalong ken ban be spa ban be pisa ban be sbai kini hi kilong ti kita ki belas sakmano nakalenti ke jinyat kum ki bangen how try bo ublay kilong ru ti kita ki belaja lenti ki belaja yalam baklaru wat ha ka jingim ho ki bela ino wat ya ka jingen ka jing hikai ka besisha jong ka ketin jong try bo ublay bat susu ki bela du no ru wat ya katakan nongrim jong ka jinglong jingim ka bagi dai banlong ti kum ki bangen kita ki nong bot jong try bo ublay perlok bien habang ya pet lang pat saya kan ngawe ki jingmut ke boong bat ladung ye ki dagi babon ki jing siosi ladung ye ki dagi babon ki jing siosi kani ka kentin bat ladung ye ki pan dagi babon ki jing siosi hang ni ka thau ye ki tu ki briu ki ba ye ki bakin jado kini ki briu ki long kita ki bon ra jingma bat jing yala de hi ha ka baput ka sngi ka jingat lenti ka jongki upol ong bagi briu ki ba persyang banyo ya ka spa klem da kenchu ne nyongsu yo duk suk orang li juki ukun sibet ukun rangli ban la sunyon ben ban ben ye khok kalong renyeng ke jongki kini hi baro ki jinglong ka bagi tu ki briu ki don ha bakut ikasni kanwan ra jing kita yaki hi nama usok jung kita ki jingle bambah baro ha bakut hi komban suong no kin mat ru ti kita ki briu ki bale ya kata da ka bambah hi ha ka jingim ke jongki Chano pin nyok sluk, chano pin kemen. Habakum kita ke jinglong. Kelaban apa ka jinglong, ka jingim, jong kamut ke perkat, ka donut ke mensim. Habang nyim dan cu ya ka jing song. Nyim dan cu ru ya ka jing song tu. Nam tau duk sok orang ni jukin relation ben ye ki. Dah habakut ikas ni. Nginom la ban laj. Naka ka bangile ye ki wei.
Terperlok biit ka Timothy beningkong rio. Kadukot basipauhi kahikai. Bat kamaham yang iba iway pa iway. Kahikai ru ya kibanget hi hagibabon keleng setelah kepercaya bangila banong. Siapang kata ka jing ma bat jing sniu jong ka jing in. Ban be ya taka spa ban ya kita ki bak kenjado ki bak kenja percaya. Namar klem la len ling bakan ni jinglong it's by. But it yagi baro ki bakan jado ka jingim ke jungi. Kalau ada penkelumar si syaru ya ka saudong saukun hikum ju. Yagi wei de ki bengen ho wat ya ka balang ublei. Yagi nong sencari. But ya ka ri ka pertai baro kumju lade hang ni nah ki wei pat ki bentah jong ka jaka. Ka gospel u Matius Andrew arfsau perlok biin. Bat kumjuru nang ni Lukas khat riu khat lai ko ong ba omdon bala ban chakri arkan ran ka bomur hang ni bangim la ya ban chakri ya pisah bat ya ublei de ha ju kapor jisu ong nyimla ban bulang hakmat ya ublei ho nyimla ti ban bulang hakmat ya ublei bat ya pisah ru kumju handai ka bangila ti kolong betang kawai nakini pisah lani ublei. Kum kajing ay mensim perlok biit ni don kam banyawat ya ladi. Wat igi dok nut kam mensim bahatu. Ya nu tingi kam it ya banjit. Habangin dalai perkhat bai ladi. Hatu ya nu tingi kam it ya banjit. Hatu ngi ya it ya ublei ne ya kaspa pertain. Ka Timothy henriu ko ong Hendrai kata kajing riu blay lembat kajing sing hun kalong ti kajing mentoy kabakraw ko perlok biin kum juru ka Hebrew khatlai san ko ong bakyar pi na kajing im ya ban nakata ka ba kajing im nakaban in ya kapisa bat hun man piti ha ka ke barok ka bapidon namar kani hi kalong ka babae yangi palat hinang tate kamut kalong ka ba mapi ladang imuhun haka bau try la kurku ngimuhun haka bau try ulo ay hangi ladang i persiang banle pat sadakum ni sadakum tay kata te kalong ka ba maba bat ngiru ngi sing tho ba ya kata haka jing im jing ya linti man la sing lada ngilaku ay ke baro kwa raha klem da huncu e ke bangidon kay lambak layangi hay ba bone ki benta kejupan song siru perlok bien ya ka saudong saukuni kumju klem la len tukum kajing penkan mau pat sa sisien kolong ba perlok bien kapisahi kamdai ka basniu hot kamdai ru katanrai jong jing sniu baro handai ka jinglong ba ubreu udon anda ba ulabe bat ije te tang ya ka kwa bat sliang eru te tang ya ka kataken kalong ka basniu bat ka baban baman haka jingim jungi kibreu anda ha bangilong kumta ka ai bu blendo kur kuyingi ling bangani ka Bible study ka balingkot ka bangi layo te hadi ka por jong kani ka janmiet ublei hina mata ka buram ka jong amen ngine dwai perlok biit try bu blei jungi bahabeneng ngi penpau ku jing songu ka bakrawe kan rat yemi ling bangani ka klimat jong ni ka janmiet ho ling bangani ka Bible study ko kan rat ka bamla ai ti halor ka jingim ka jongi ling bangani ka topic jong jing songu bakla halor ka bayde bat ka pisah baka pisa kalong tanra jong jing sniu jong ki ay baro re atrai ngi penpau jing songu baling baka ni ka Bible study yak bangilala yak banyo yak banyo puson yak ban perkhat kapan syai bat kapan sautu konrat yangi bat yaki belasiu spa ki jong mihi baro kat ki bayo sngo yak ni ka Bible study ling baka ni ka Good News TV baka pisahi kam de tanrai jong ka jing sniu re au blay ka jing ihit yak kalong jing bamman kalong katanrai jong jing sniu tukur ku au blay yang ki baro ya balala ya ban pendap bat pensngau hapdeng jong ilang hi baro ni kerman ko konrat baki ki bala pensngau kinomlong ki bale no dagin da sayti lagi jong kiso panang wan ra ru ika jing ba ladai haying asem hakabalang hakari ka jaj ben rio bakum ki banget ngintip ya ki baro haka jing shisha kaburom simingi ai semyak por ka basa jong jing im jungi na bagi ni ngiduai ngidami pantang kerteng uji sukris amen.